mujung amin. Reverend Moderator, ka KGP snasatngi ka lavenbek bakan jeseng revival ka long sisin man kalai snem mantagan snem yo yang jeseng ka balang ani ha mausud presbytery tu ke program nilai yo hakabasdang ka jingruai revival ka balayalam daka balang lang stirim rishi tengkum ni yo ke jeseng pediang banyalam dai murator ke senat Reverend HL Kongwir ban puli bat duai tumstan SP Marngar yo ke jingkren pediang na i Reverend MM Marbanyang ke don ke jing penbaik ke kawer ngin yo ke kawer ke jeseng kena jong ke balang mausud tingkata kadang ke jingkren peli ke tim tau murator yo belum caingu bat kat balang belum caingu yo ke kawer na ka balang nong gandan ka jing tuai lang yo ka jing perbana bat ka jing perwai murator kindi kilong ki program nam ta ka jeseng ka pamenta Kumulai sibon pi ki kon samla jong kabalang lang stirim kibalai kan ke jirwai pen hem sim ha kan ke chanbet bapilai lam jingi shaka kentang bangin yo ban shakri lang yo blai ha kan ke puar ublai kur ko na ka benta ke jirwai revival ka pilai pedeng jongi ke paranong kit kam jong sinat ki pastor kat bangila panyadon kit khat bat ki delegates na ki life hold li ki pastori jaga sindat haga basdang ngimla khamran pa ko jing song yo play wa penla ingi langkat ne bat ki dang don ri ki ban yawan na ka banta bat ye don ha ni ki ying ka bakentang ka jong play hang ne ka balang mo shot ban yo man mane ban screen penon buram zo jong dong pedem pangi snow scam lang ba ka jing dan jing hang ne ka jing shakri ka jongi ngin yo moro hadin bangilami nagan ne ka jing seng revival pale phai sli ka jing yi ki sam sli ka jing balang ban yo bor banang klain ha ka jing shakri yo nong pedem u jongi u Jesus Christ nam ta ka ni ko por ngap yang so phai phi baro shakane ka jing kendo lang ka ba khat wei jongi kum ka jing seng revival jong sindan nilami lagi jong ying ki sam ki bajan ki bacingai ni shongali ni yat ki yat ublai usuma ringi par ka bangidon ban ong ka ni ka por long tang ka jing songo na ka menta ka jing baha ka jing isnai ka jing rengkat ka jong turai nado bangi mi lagi jong ying ki sam hado bangi poi hak de hak balang mau shot ublai kur khu ka jing don jing hak de paka long de shisha ka jing ai men sim ka jing sai por ringi lang bagi di sini paro ki bangin don hang ne haka balang ban syakri ban pendon buram ya lau jong nong pendem dingin ya ngin poi suka benta bangin lech show blay ka jing duai ngin duai ko pa jing u bahap neng bolong utrai ki met ki sim ka jongi trai jo ka kamu trai jo ka balang utrai jo ka snot ka jongi nyai ngo me play pa ha pa bener kat lembat ki nado bangi mi lagi jong jing ki sam banwan shikani ka jing shikri ka bokodor ka ni ka balang habo shoot ko try na ban taban ban kraw pan yero ye ka karteng ka bodon bor tam ga chome kumne ablai be ngi sedang ni ka ni ka jing ruai ye ka jing ye seng revival ga chome pan ngi duai ba men ker khu ko try nado ka ba sedang jong kan ne ka jing seng hado ka bokut chongka bagi ai paro ki bangingin pendap iki program nado menta ka janmit hado ka bekut ka jing seng ko try ka long di shisha ka ban pen klain ka jing long jim jam siami ko try be pedang la penong klain ha ka jing shakri ki pendon buram ko chome yi jongi yame ko try ka ban la ga sing
kan mau try bi nak bentakan ko por pen kan tang yoi poi bro ko try pa dia rap ini pengilawan klet si por ki ai ko jongan ko perthai dengin pelek par ye kan ko por baro hak mane ko syakri me dak do no pe ko sim ko jingi baro ngau ko try ke jing duai ni pahan ke teng jong jisu nong penem nong sius pa try bodu kli so ka balang amen ngin beteng ya ke jing syakri ke jing yo blai ngin ya ruai ke jing ruai ka ba aspa lai pu kandai ke jing ruai ka ba aspa lai pu kandai hadien baladap ruai ke ni ke jing ruai ngas ngau bha ban karpat itu mesan SP marngar bin wan sini syekmat pan bersngau pedeng jungi ke jing thok ba khu jong tin ke jong blai pa ban lam ro yang hi shau blai ha ke jing duai ale phi khu nu blai da jing kmen tong in ruai ban pen sawa jing i du blai sau dong ka kha du trai nginang ya che seyon i tenat jong trai nginang ya che te che seyon senong ba khu jong trai baro gid khor gat ko khoros kejiruai ke ba aspa lai pun dai ni yang lang baro un ublai da jing mentong in wai ban ben sawa jing i ublai ban ben sawa jing i ublai sao dong ka Say
Aswa ya kabangan saleh kemat jumpai ke jutuai. Ngan ya syap sengap bat syak skor ya kiktin bakoi nega kiktin ke jungublai. Ya kiba ngakwa pan penusngau ya ki arteli ke bentang. Ke kitab kisam kalanong kaba sanpuwei ke dikat kaba Shipo Kadwei Kadar Bat Kumjuru Nakashiti ke jong upol apostol Shikinong Ephesus Kalanong kabadingkong ke dikat kaba Katlai Katsal Kiktin ke jong ublay ke ong kumde Topen long kadok nuhut kaba thamai hapo jonga ublay Bat topen thamai ya kaman sem kaba bek hapo jonga Wat berat no yang anak mat jome, bad wat sim no ialah mensim bakoi nanga, tu ai pat hanga ya kajing keman, kajing pen jome, bad tu kersian yang daga mensim kabakeloi. Hau ma piru, haba pilio ngau ya kaktin kajing sisya, ka gospel kajing pen jongpi. Ha uba haba pilangai iro laison syap ya pi do mun sem bakoi ke jingkular uba long ka senjat ka benta jongi hadu ka jing suspa ka benta jong uhi knang ya ka ban ya ro ya ka burom jong u plain pur khu ya kini kenten ngan lek ha ke jing duai Kaburam kajingo bat kajingyaro baro ngi ai semeu blebuk pa jungi babnan ubale don ringkat lambat ngi kumne ko bangilong ngi ai ngo yame ablay kajinglong ringkat ke jome ha ka melawan ra ko try je subi e ki kijat ki batlot jongi nado kinong kit kam ki dikhat ki diliket na ki presbytery ki ba per ki ba ha po upot usam Jong ke KJP senap sep ngi ke jongi ya ka bangin yo ko try ban wan ya kenduk lang leng bai ke ni ke jing syakri ka jing sang revival ka ba khatway ya ka ba ka sinat kala yo ban pen bai ha ka balang ka jong me hang ne ha mau syut ngi ai ngu ko try baling ba ka jing don ringkat ke jome gilala ban poi de ka jing sok ka jing keman ha ke ni ke jakai ya ka ban penon buram ya ka ban ya ro ya ka kerteng ka ba ka don bor ka jome Leng bahai jo kini kapor, ibu kaji duai ko try naduk badang sedang kumne jo kini jigi syakri ke jongi, naduk kermit kapas sedang kumne, ya kapamen te try, ya kini babal sema kuj jome, hapdeng jo gilang baro, kibawan ban syakri me, leng bahai jo kini kapor, ibu kaji duai ko try man long ringkat, nagaban tahu syakri jome pastor moderator, ya kapamen sayo ban pli ya kini katem, kajing pen tambai bor man sema kuj. Ingai skam ko try ke ek baro kelong ling ba ke jialam ke jing kersian bor bat ke jing dan ringkat ke jome ya ke bau syakri jome ur sayo ban pli ke ne tem ha ke bangan sayo ban syakri lai lo jome ko try nadu ke ne janmet lai sai ke sngi hadu ke sngi ba krau ba tang khoi ke jome ngibo ke jing duai ko try men isne ban long ringkat nadu badang sedang kumne ya ke nong simenta baro ling ba ke program ke ba per Ya ka bangili yo ban penbai ling ba jo ngi ji sang revival ki baro ya ka bangin sayo ban pendap ken long ling ba ki ji lambat ki ji don ringkat ki jome long ringkat ru ko try la ka jong ka balang ka jome hangne ha mau shut ya ka bakala kloi ko try ban priang ya ka ne ka ji sang revival ka ba khat we ngiduai man long ringkat ya ka we pa ka we ka pi kristan hapo ka balang ka jome hangne ban chai bo le man sim ba khoi jome ko try Baling ba jong ke jing priang ye ke ne jing syakri ken yo mat ye ke jing kerku ki balong ling ba ke jing thamai bo de mun se ma khoi jome long ring kat ye ke ne ka por ko try bat ki por badang sa baro jong jing syakri jongi ngira duai ba ai mun sem jome ko try un pendap ye ke jing syakri ke jongi nadu ke ne ke janmet lai sai ke sngi hadu ke sngi ka ba krak bentang khoi ke jome ha ka bangin siyo ngau ko try ye ke jing lap ye ke ku bo revival ling ba ki syakri ke jome ya ka bangili open penbaik ya ka we ke jing sang se ka we pat ngai skam baling ba ke jing don ringkat jome ko try ki baro ken long ki bajab isne ba long ringkat ye ke ni ka por long ringkat ye ka por ka badang sa jong jing syakri jogi tos ngawat priang ko try ke jing or kerpat ni ka por isle ban maap no ye ki pop na ba kerteng jisu ngi pan ni sini bangi duai
mentala syai sebelum jukut roh. Amen. Ngai ko blay tumsan ibala pun snow hangi gitu ki bentana ketien ke jong blay. Tokin nek kin sa ka don no prekam sim ka jangi. Patkin long ka bor yagi kam ki khon ke jong blay. Ira duairo lang bai tumsan bau blay mi lam ini ke yeseng. Nado ka basdang juga bi sngi ki wan. Ni snow scam. Blay un snow scam. Ya ka jing doai ka bengker pat hagan ke bor. Kung tungin poi pat syakoi pakamenta pat katangin long pat kata kalong bangin yo ya kajing keren pediang na kaliang jo kapalang. Tena kaliang jo kapalang na mau shot kila penbeg. Baru brand MMR banjang. Inai ya kajing keren pediang kan kajon men. Kerpa di store iso papan shimila kajong kabenta. Reverend moderator bat baro kiba laya poya kedeka jing senga kedeka janmit ni gumka ngaya kena puar nak liang joka balang ban ai ka jing keren pediang na ka jang pi iwei baro bat suai ka bangan poi syata ngakwa ban yathu iwei I jing yathu ipi kata kalong nado kisnam kiba kham mensua hak bangai songkai bat ki khun jang kabalang ki juong yang akum ni lanu pastor ngikum kabalang nginyo ban pediang jeseng sinat ngong yaki ngam tip lanu nginyo bat ngadang kren biria yaki da kabaong lese kala ban long hadian bala song thaj banga phir se yo ban pediang jeseng sinat Kiong pastor la song thaj ma phi teng athrai so bang shu thrai menta kani kabamut ba ki khun jang kabalang ki la thrang slem ba ban yo ya kabakum kani kalat ban pediang ya ka jeseng jang kasinat bat hoj menta kani ka puar ka menta wat ladang yem yo ban pediang ya kasinat puramo ten rai ngila yo ban pediang si benta na ka jeseng sinat ni sokmen si buat bakum kabalang yo ban pediang ya kani jeseng ha kani ka janmit tingi pediang sobha ye phi baro kinong kiet kam jong ka de ka jeseng kit khot ki delegates bat kumju kini ki khun samla jong ki balang ki badai ban ai ya ka kwayar ka jongki bar kumju ro ki badai ki bala ai ya ka jirwai penrem mensiam suwa ka ni ka jing seng ni pediang ya phi da ka jing snokmen bat nginget skam ba ka jing don ka jongi lang hang ni ka ha ka ni ki sngi hang ni kan long ka jing ker khu ka ba boleh unthe ha pedang jongi iwei ba iwei ka ba ar ka long ka jing kerpat ka jongi bat kata kalong ba phin subha bani syong yasa rengkap lembat ngi da ka ba phin snau trai ngan om jer sibuan ki ai reka jing kerpat ka jungi kalong tang ba phin snau trai ha ba pi syong pisa hang ni ken mau ngi long sipara ha ka kerteng ga jong trai jungi Jesus Christ namar kata phin yes snau trai what is go nong way bat kabalai ka bangakwa ban ong pi hang ni kalong ba ladadan kinu ki jing ki ba phia kando subha ya thu ya ki traying kabalang bat ngin persang ban yarab kat bala la kabor bat kabasau pat kalong ngakwa ban ong akin kapor ba phien snubha ban ko ngu ya ka jing penbej jong kabalang khnang ba ki kam baro kin yai bej kinya renti bat kata kalong ka jing kerpat na kaliang jungi kum kabalang ngi pediang ye phi da ka jing iet ngi pediang ye phi da ka jing kemen ngi pediang ye phi da ka men siam ka basngauret bat phien ye syong ye sa rangkat lemban ngi kum sipara ki balong ki banget how try jungi Jesus Christ
ngan keren sibuan kiktin ngangej pihak sautu ba gom kabalang ni pediang ye pi nadu kada onot ni pediang ye pi da ka jing kemen ka bakrau ye pi iwe pe baro haba piwan poi rengkat lemban ni kene por te karena hakene ke por ngan ai ka kti ka jing khublai ya i moderator jungi bat ngan sobhai ka ban kerpat ya ki khun jang ka balang kat ki bang yadan ba phian sobha ban ye yeng hakene ke por phian sobha ban ye yeng nak kalian jang ka balang kat bang yela ban yadan start yang baik pi nak kemen jing sobha ban ye yeng ka khu jing dan jing lang hang ta sobha ban isong bat hakene ke por ke jeseng kena kenai ka jing ruai ka bakerpang hapdeng jungi
Kublesibone Pusuan Marmiyang Nagabantai Kidi Kentien Pediang Tiba Pila Ayap yang sungai dengan janbiat Nagaliang Jangka Balang Nado bangi poi hangne Hapalau Jangka Jingmane Niyo Isisha Ya kau khamat Kau kemen Kau pu samberki ke jangpi Hawa pi pediang yangi Syakan Nagka Balang ke jangpi Pada kumjo ro habang irong ki jingi sam jingi parab ngai ki be ek jong iro ni de shisha kat no ka jing kemen ka jing sofa habang ki khot jingi ka jing ka sam ka jong pi ka jong ki ni ngai bagi ai baro to pi pira pen krep pen krom man pen bit pen bian ngai ta ka ni ka ji sang ka wangi don hang ne ben sekri yo blai kin long ki ba pet ki ba piang pat na ka benta ka purom ka jong blai ha ka ju ka por Naga bentai kit khot pat kit su ka jing pat su ka long bangin so pha ban pen ko ngo ya ka ai ka ba lang ka ba tha jingi bangin le kuble sibuan ro naga bentai jong phi ki khon khna jong ka balang ki balai ngi ka jing ruai pediang ka ba so bang ka ba song thiang bar ka long ro ka jing ka khon naga bentai ka jing em ka ba jam sim ka jong ni lem ka khui phi na ko ya khia Pinai lai tip singi, pinai punyat ke jing pule ki kam ki jam jong pi. Ani so scam nak bentai jong pi ro. Ba pin im riu blai la ka singi. Ban long la sha li si ki nong kit nong ba ka kam ko jong kon rat. Hala ka jong ka balang pat hang no ro bau blai un penan kam ye pi. Kum tuang in poi no shikawai ka bentai jong ka jing shikri ka jogi. Perkata ka long bangin yo snow. Ya ka jing kren pli ya ka team. Ka jingkren pli ka team pat shua begin poi shikan ka benta yerwai ka jirwai ka ba shispa ar punyo ka jirwai ka ba shispa ar punyo hadin ka ne ka jirwai yesio snow ya ka jingkren lam plang na ka jingkren pli ya ka team ha ka ne ka janme ko men sim ka jing pen thmai a hiar da ka bor ba khrau penduru ka boju syaitan ka jing sniu na ngi to law Jaga ler benang atrai tu pa, yaki nong pompan penem, angin snow ka ketien ka jong me, isnai kan rat, angin em, kajirwai, kabasispa art pun yang lang barok. Ku men sim ka jing pen them mai, ahyar da ka bor ba krau, penduru Soitan kajing siu na gitu lau ya ka erneng atrai tupa ya kinong popan pen ayin siau ka Jinka jombe is naked ayin ringkat baki shakri jombe aku mensi banyak to Yaki nong pom pen pau na ka jing ai Yaki men sim jong ni men ta tu pen sha a trai ba pa Tikum tong in poi no shika jingkren li ga team la ne ga jingkren lam prang ga team ha ga ni ga jan met ka benta
Teng kuah ini kini kepot, bagi pahai suatu kepich kepesan, dengan seorang roh kidan hagi tiga bentai bersedien kat tu kan nika jing penbaik. Tetongin syak syukur ke tim ke baong ke jing pentemai bor umen siam bukhon. Ke jing lam prang. Kinong kit kam jong ke sinat, ki pastor, ki dikhat bat ki likit. Kadai lang ba ke jing isnai ke jong play. Bangila apa ni siam lang kumne de ke jing keman. Hai ke jing seng revival ke ba khatway. Hakabalang persatuan Mausyut Presbytery. Nado ke jing seng revival. Kabalang marngor. Like se Presbytery. Hagasnam arajar arpuar. Ni siam lang hang ne rengkat bat gi para pengit be i jong kabalang Mausyut. Na kabentapan maneban syakri yo play. Papan yo mat ru ke jing kerku. Lengba kan ke jing seng. Kelalong gerukom bahaga jing seng jong jan mit singi thok dieng kabangi sedang ke jing syakri play ni don ke jing kran lamprang halor ke tim ya kabala syania ha murtor banle ya kata bar ka phang pedeng jong jing seng revival ka bak hatway hangne ha kabalang Mausyut kalong ke jing penthmai bor umun siam bokoi Shua bangin poi shi ke tim ngakwa bangin kren shua khandiat shapang umun sim bokoi lane uai umun sim bokoi kabaning kong umun sim bokoi kong person umun sim bokoi ulong uai nakit lai person namar kata namar ba ulong person ulong upadon jing em Nabar bangamla ban batai ya 10% haga 10 kasi. Tunginya pai shika gospel ke jong Yohanes. Kalau nong ka bakhan riu, kat khot ka ban ningkong hadu ka bakhat san. Ayu kini kit khot ki pensong tho yangi syapang umsimu ko. Ujisu kum ka jingken pen krel pai ki senran. Syapang gajing lek no jong u shalau pa hadin gajing mi pat uong yaki baka mentoy yaki senran bon lek no kenang bon yo wan pa aki yau nong pentingan unong hikai unong yalam ubalong umun sim bukhoi habau jisu ukren nek di benta syapang umun sim bukhoi ka syai kedar bau men sim bukhoi dai ke kenjal lane ke kenjabor henrei person kabar kajing long bekerja belai lane ke daiti jong mun sim bukhoi mun sim bukhoi udon ye ki ju ki jing long tenrai attributes ki ba don how belai kini ki long ki dak ki ba pen pau ye ke jing long belai jong ulong uba krau jing tip ni syama ka kitab jong Isaya kalau nak bakhat way kad khot ka baar yang ta ke shiti ka baning kong upos ki koren kalau nak baar kad khot ka ba shipau hadu ka bakhat way nang ta ka babi upadon hagi jaka baro sam shispa le phundai kad khot ka ban riu hadu ka bakhat a ka bakke upadon bor baro Matthias nong baning kong kad khot ka bakhat phra Lukas kleno ka baning kong kad khot ka balai pusan nang kata ka badi ubalong bom jukot shitij ki hebru kleno ka bakhandai kad khot ka bakhat saw ka ba ubalong ublehi la khot bleyu ni syami ka ne ka kum ni syami ka de Hagita bikam ki apostol nang kebesan kat kebesaw. Nang ta upol uong te utrai ulong utau mensiam. Ar koren lailen nong kat khat kabah nyau, khat nyau. Bar kabah ek upatrai ki kam kum ublehi. Jo kalau nong kabah lai fulai kat khat kebesaw. Nakar pat ingi ndang lelek siyeng ngin ya pule gini khat.
kenang bangin ngau tho ba shapang kine ki jinglong ki ba sim ko yudan nang ta ngin poino shikakam go jong sim ko kamu sim ko sim ko udan naga kam bantrei ha pedeng ka perthai bat ki brio kuma ka bathau bi ka perthai kitab Genesis no ka baning kong ka khat ka ba ar nang tau Job ka nang ka ba ar pun riu ka khat ka ba khat lai ka jing pen kan do yo bom ngai Yohanes nang ka ba khan riu ka khat ka ba phra du khat we bat ki we nrai ngin ye kren ni kitab namar ka jing mut hang ne ka dai na ka benta ki ba ngai bat ka balak ngan kedau hang ne katu ka ne ya ka jing trai sim bo khot ban pen sai bor la de ban pen thamai bor ye ki ba ngai bat ka balang kini ki long ki kam go jong sim bo khot ngan yau ko ne ka ban kong walam ye ka jing so scam ha ki ba ngai so pa pen pek yang to mo ba ki long ki khon jong blai kam dei ko to wa ayung to bakal tai walam ni ka jing so scam ha ki ba ngai bagi long ki khon jong blai ka siti upol si ki rom kal nang ka khat phra ka khat khan riu khat yau nang ta si kalatia kal nang ka sau ka khat ka ban riu ka bar ka wei pat ka jing trai ka jong mun sim ka long bau pendap dale dehi hagi banget baru ai bor bakin im kristan mangesni upendap dale dehi hagi banget baru ai ka bor bakin im kristan mangesni kitab ikam ki apostol nang ka kong karot ka sawo do ka phra nang ta ka sithi ku pol ki apostol nang ka san kat khat ka khat phra nang ta ka balai ka wei pat ka kam ku jong sim bu khoi ban pen thmai man sai bor iki bangai ke long ba upen kerpang bat pen gentang iki bangai ya u sha ka jing long khoi upen kerpang bat upen gentang ya ki bangai ya u sha ka jing long khoi sithi upol ka ba ar sikithes ni ka long ka ba ar ka khat ka ba khat lai sithi Petros no kabanin kong ka sitiu Petros kalau no kabanin kong ka khat ka ba ar nang ta ka ba sao ka ba mun sim mo khu pen thamai boy pun sai bor i ba ngai ka long boy ai sa rengkat bat ki ba ngai ban pen sai bor i ki ue sa rengkat bat ki ba ngai ban pen sai bor i ki ule gospel Yohanes kalau nong ka ba khat sao ka khat ka ba khat riu nang tas ka wei pat ka ba musim mo kho du le ka long ka ba san hu kai bat pen shai ya ka tin u blai ki ba gai upun kai bat pen shai ka tin u blai ki ba gai ule ka gospel Yohanes ka long ka ba khat sao ka khat ka ba ar pun riu nang ta ka sithi ka ben kong ko jong pol si ko den ka nong ka ba ar ka khat ka ba khat lai ka ban riu ka wei pat ka kam ju ka long pen kan mau ki ba ngai shapang ki ba ye dei ba du ple pen kan mau ki ba ngai shapang ki ki ba ye dei ba du ple gospel Yohanes long ka ba khat sao ka khat ka ba ar pun riu ka wei pat ka kam ka ban nyau ku le man sai bor ki ba ngai man thamai bor ki ba ngai ka long ba uyai sakhi bat yai pen pau hangi ya u Jesus Christ uyai sakhi bat yai pen pau hangi ya u Jesus Christ gospel Yohanes na ka san kat khat ka ba putri nang ta ka wei pat ka kam chu ka ba phra ka long upon don buram ya u Jesus Christ leng ba ki ba ngai upendon burom yau Jesus Christ lengpa ki bangai Yohanes nong ka khan riu kat khat ka ba khat sao ka ba khandai ka kam ju ka wei pat ka long bau pun sle ya ka bor ne upun ku bor ha ki brio na ka benta ka jing script lai upun sle ya ka bor ne upun ku bor ha ki brio na ka benta ka jing script lai Lukas nong ka ba sao ka
กัดคอดกับขัดพระขัดขันได้กับชิพาวอุปนเป้าหางียากีเอกับกันจามุสลิมอุปนเป้าหางียากีเอกับกันจามุสลิมGospel you anes nongกับขันเรียวกัดคอดกับขัดลายบัดขัดสาวบัดกับขัดเวกับกำกับมุสลิมบุคคลอยู่เลยกันลองอุปนชัยบอร์อย่างงี้บันก็งูยบเลยอุปนชัยบอร์อย่างงี้บันก็งูยบเลยองเอสิเกียลกันนองกับลายพุ่นเรียวปัดกัดขัดกับอาร์พุ่นยาวกระชิบเป็นกุดกุมกี่บังเงยนักบันตาบันเป็นคลานยละเดบันเชกรียบเลยบันอิมรูบเลยกระดอนกำยังงี้บันโยยังกระชิงเป็นทำไมบอร์กระจงมุนเสียมบุคคลกี่ดอนกี่ปอร์กี่บังงี้โซทูบฮาia la kajing telot la kajing long musim kapada ban le ha ka kum kata kajing long ka long ban le kum ka pukni na ka banta ban yo bor pan sapule kita bu isyak lang bu sau phau kan khot ka balai puai kum no ka pukni ka le na ka banta pen thai bor ia le de tang tau blai u ong tadi ki briu jonga i ka bela khot ka keteng jonga kin penrit ia le de pat kin duai pat kin wat ka khamat jonga Pagin pai no nagelanti boman jengki, kumta dengan sngau napdeng, pagan ma piki pop jengki, pagan penkia ya keri jengki. Bulan gurku ini, harus kajing syak skor kajing kan lamprang ikat tim, naga benda kepura muji sukses. Amen. Mentangin yo no ban syakri pat yo blay da bangin no ngia ai ke kam ga jong o bat kat pa ki volunteer ki oshar ki nang lum ka jong ai ngo ngin yo ngau ya ka kwaya na ki khun samla jo ka balang dong om bat hadin bladap lum ka jong ai ngo na kerpat ya ureben w nong plangองสัตว์ไว้เป็นกันตังที่กระจิงอายจงนี้เชื่อกรรมกระจงบดรานที่การบางนารวายกันกระจิงรวายก็สันสปาอัดพุ่นเรียวคุณสับลาจงกับพลังน้องอมกิโซบ้าวันชนิดเชื่อขมัดปนายอยากกระจิงรวายกระจงกีอัตรายตัวขดอยู่ไปบะบบูนบันบวชยาเมบทัดกิไซคุ้มบรอบัเตะกิดอโดดตัวขดอีกินามีงี้ตัวขดน่ะเซบงี้โรมันเป็นดับละกับพลังjaga kadang don show ya yang ya ruai lang kun samla ka balang nong kin wan chakmat badai ga jirwai bat bon tiar jong ka balang kin lom ni ka chai I try to call you pan ba bun ban bun ya me
Tongi duai. Kokpa jongi ubah beneng. Nya aingo ya me ko pa ba ye namar kan kapor. Kabangiyo ya kaban syakri ya kaban kentiu ya keburam kecama. Kijing rumai kijing ero kacing puleh nak ketien keba embat keba sisa kecama. Nya aingo ru ya me ablai namar kajing kren lamprang ya kan ketem. Kabelah hikai yang iban ngau tu, ya kabor kajing long belai kajong meh, kabame pau hangi long bau mensim bakoi. Nya aingu kapaba eng namar kini kijing mot kibabha, kabame ai hakas senat, kabapenyo hangi kan kajing seng, abang idon mentah hang ne hakabalang presbyterian mausyut. Kum kajinges yang revival kabakhat way idwai ya kabam nang yalam ikinong yalam jongi bagan along kajingker ku ko pabayek syaki balang ke district ke presbytery ke baper ke danapok ke senat try memes ngau bae kajing syakri kajongi mes ngau bae ka donot ka mensem ka bawat ka khmat ka chome mes ngau bahar uban ahing yo mensem bakoi balong ka bor ka jing thau thmai ka jing em jongi uban yalam yangi sya ka jing shisha baro ni duai namar kata ko pa ba ek ya menis nai ya menang pendap hangi yo mensem bakoi bangin ma de ka jing thau thmai ngin ma de ka jing pencai bor namar ngis ngau tu biang ko pa ye bangin ma de kajing pen em jongi kadoi ka syap ka bami ai ngi yo mensim ko namar katangi don kam ablai ka revival kaban ai ngi ya ka bor kaban ai ngi ya kajing pen em ka balong no mensim jome ngi duai namar kata leng ba ka kajing seng revival ka bakhat wai kan long ka jingker ku ka pa ba ik yala ka jong ka balang jong me hang ni ha mau shoot kan long ka jingker ku yang i wei pa wei ki bawan ko pa syak ne ka jing seng bat kham tam ha ka sngi ka ba krau ka jong me ko pa ba ik namar kata to is nai ban ya lam yang i do men sim jong me trai ba ik ba is nai long pa ka ne ka por ngi wan hakmat jong me rengkat bat gini kijing ai kabangi ai saka kam ke chome ngidwai ya kabamen kerku kapa be kerku ya ki do not baro iki kti ki bala ai saka kam ke chome bakin mat halaga sing ke jing kerku ke jing ndap perhai ke jing em jongi banginang lak ban sngau thu banginang lak ban ai ka bahatam syame ablai hi kairo ingi bangin ai ala ka jong ka do not bat bangila ban syakri me ki por baro namar kata ko pa ba ngi duai ya ka ba manis nai ban penyo ngi ka jingmot ka ba syai bat ka ba bai ka jingmot ka ba yadai ban em ka jing em kat kum ka jing khot ka chome ba ngi long ki khun ki chome bat me melong ubelai jongi halakas ngi angin em da ka tien ka chome bat ngin long kam lu ka jing syai bat ngin mat ka jing pensai bor bat ka jing thau thamai umen sim ba ko chome sngo ko pa ka jing duai pediang ru ka jing karpat namar ngi dem ngi duai ngi da pani kini baro hakerteng u Yesus Kristus belong trai bat unang pen imbi jongi amen Ngai khulai ki khun samla jok belang dong ki pa ka jiruai ka jengki kala penjam kala penom ya ka dono pa ka mesim ka jangi pila duai bau leu ner kal lemban ngi ka yeseng na do ka baslang ka jongka yesus kam ba ka ne ka jing duai wa pila duai hau play ha ka ne ka jan bet kan long ka priang hon na khmat jong ba ka ne ka jing yeseng ri bai pal jangi sha ka bang yo ang ne ka long ka jing thau thamai ngi baro blame good khui phi baro
ai ka met ka bokoi ki khia ka boro ba pinang la pan ai ka jing shikri ka batam na bagi sap ki phong ki bo blai ula ai api ngin poi shagwai ka banta jong ka jing shikri mat ka ta ka long ba ngin yo ya ka jing tuai revival ka jing tuai lan ha ka jan met ka banta te shwa begin ba shwa begin poi shikani ka banta Nyerwai ka jirwai ka ba sanspa prabu pra ka jirwai ka ba sanspa prabu pra pada din ka ni ka jirwai ka sobhaban gerpat ya robran SC dengan posia lam lang ini ha ka jinga duai lang ha ka jinga duai revival ha ka ni ka bet ka ba menta try kuma ka sngi pentecost atut he da ka bor pa apa krau banding du ki pop kum haka ding barham men siam ba khu tawan men siam ba jab not tawan kloi ni khun jo me don kam jing em pendo ka jing so pha ki sintiu per thai pangan bur ro tang ye me baro git khat ka jerwai ka pasan spa para pura Akas ngi Pentecost atut heda kabur ba ban ing thu ki pop ku haga ding ba amen simba kun tuan amen simba ngin ya shim talang haga jing dwai lang ka jungi dakaba ngin ya yang dakaba ngin kan mau kerpang ye kinong ya shim ta bat kum juru ya ka jing don ka jungi hangni nadu kani ka janmet hadu ka sngi ublei bat bangi dwai ro bo blei unda thau thmai ya ka jing im ka jungi bat kum juru ye kinong wan jing sang baro ngin ya shim talang haga jing dwai lang ka jungi ko pa jungi ubah beneng Ublay badap daga jingi ublay badap daga jing snai nyangu ime ablay namarkani kapor kabakordo kapor kabakentang kapor kabame atrai medawa ya ga jingem ga jing bangin ai shini nyangu ime ablay Bangiyo
ia ki santi blai ki babha bat ki bas bon ka jong ngiyo i ia ka jingalam ka jong me nadu bangimi nala ka jong ki ingkisam ka jong ngiyo iru ia ka jingda ka jing ker bat ka jing sumar bat ka jingalam ka jong haka bangila ban poisuk poisan lem kinu ki jing penwet ki jing penthot hakelen tiya ka jong tat hadu bangila ban poi da ka besuk da ka bakman rengkat bat la ka jong ka balang ka jong me hang dia mau syu haka ji kendu ka bakhat wei jong ka ji sang revival hapo ka jing penya jong ka pastoral ministry department jong ka kasih jantia presbyterian synod set ya ngu ime ablei habangi pai shadin kham tam ye ke ji sang yala bat ke ji sang revival haki singi ki por ki bala lekno yo i ye ka ti blei ke jame bat bangi de yo i ru ye ka jing lam bat ke jing pen shaj bor ke jing thau thmai ke jame ka jing em ke jame bat kham tam habangi le yo ban mat ye ka revival ba ka jame kham kerpang haus nam arjan ri ya ka ba shisha kalalong shisha kabala wanra ya ka jingkla ka jing thau thmai ha ka jingem jongi ki babu oi don na pedeng jongki ki bala ban yai ne hadu kini kisngi don na pedeng ke jongki ki bala ngop yang bat ki ei ke jing sneu jong ni ka Henry ngi aingu yeme ablei namar ba medang penla ya laga jong ke sinot ban penlong seji sin pat ya gani ke jing sang revival halor jong ke tim ke jing betubai bor umun simaku ablei bi snei ngis hotu ya ke jing rengkat ke jome nadu ke bas dange jong ni ke mit ski thoding nadu ke jing wai ke jing ro ke jongi nadu kabas ngapat kabas skor ya keji kai joko tin kadang lengba ki kwaya ki bangilio ngau lengba jong ni kapo hablebi snei ni dwai ya kabama prime minister snei ya kabamen kan mau kerpang na kabda kasngi kabla shai hakabangin yo nadu dang step ya ka bible study badi ki artli ki pepar ki bang sio la shai mens bat khum juru ya ka jingelap ya ka kubor ka jame ha ka janmit la shai kas bat khum juru aga si prahi baro shisni ya ka bangini ngau ya ka kubor ka jingelap na ka tin ka jame leng baki shakri ki ba me prai mela panan kam niki na ka benda ka buram blai ka jame ha blai bi snai ni don hap deng jong jing pen wit ke jing pen thut jong ka mariang Henry ngi dwai ngi aingu ye eme ablei be mela long kat lambat ngi na du kini ka janme ken mau kerpang na kam na ka ski ka bela shai bat khum juru ka ski trai ni dwai be long ka mon ka jame ba men ai gi ka ski ka barang ka bar khyang ablei bat kham tam ye ka ba ma prime minister nei ye ka ba men penon kam ye ki nong ye shimanta na du ki barit adu ki ba khrau pendon kami ki daga bor ke jong mun sim khu jame nang baki shakri ke jame ki nang laban plaban saki bat khum juru kabala ban wanra ya ga jing thau thmai ya ga jing em jong ki babu hablei se je sen ngi dwai ba men pa ya lu jong mun sim khu jame uban ben gendu sapang ka hok ka pop bat ke jing bisar de bat khum juru ya rapi ngeblei bana gani ke jing kendu ka ba khat wai ngin mat ya ka jing im ka ba thau thmai ka jam ablei bi snei ngi dwai ba men penim pat ya ka jing im ka jam bat bangi dwai ru ya ka ba ma prime minister snei ya ka ba men kan mau kerpang ya ki nong lei ki nong wan ji sang baro ki ban wan hadu ka sngi utrai ngi dwai ya ka ba men long ren khat lambat ki ngi dwai ya ka ba men kren ya ki bat kham tami ki tu ki bam ju kan mau shu ban ngap ban shashkor ban bang yak ban wan sekeji senglang ren na ka ban tha jongki bakila ban wan hakade kesni bat khum juru baki dios ngau ya ka khubor ka jome ya ka jum mai bor ka jum man sim lebi snei ngi kan mau kerpang ya laga jong ka balang ka jome an balang mau shot ka balabu ya ka ti jong jing pun krek kerpang na ka benda gani ke kan mau kerpang ya kirim pe yang kristan pa
dwai ya ka men pendap pen slay ya ke jing pen krek ka jong bat bangi dwai ru ya ka men pendap iki dalu jong men sip ko jong bakin yo ban mat ru ya ka jing thau thmai ka jong men sim ko jong leng ba ka jing pdiang ka jong ki ya ke di ka jing sang revival ka bakhat mai oi ker khu ker phang ya la ka jong district ker khu ker phang ru ya la ka jong ka presbytery bat bangi dwai si sin pat ba men isnei ya ka ba men ker khu ker pang ya la ka jong ka sinot i baro o ngi ai ngu i me blai bangi long kum ni kum bangi long dei na mar ki chi ki ba ha bat ki ba spun e ka jong ki ba me atrai me dang ai pun shat bori ki nong yalam jo ka sinot ka jong bat bangi dwai ya ka ba me atrai men isnei ya ka ba men pun kup iki dala ka jong ka bor men sim ko jong ken mau kerpang ye ki nong kit kam ke jong bat kum juru ye ki nong ye simta barok naduk ke basang haduk ke bakut jong ni ke jeng sekri play o ngi aingu ye me play ba melong play uba juas ngau bat uba sasko ye ki jing dwai ke jong namar kini parok ni pahan penipu aga kerdeng ke jong try bat nong pening jong Jesus namar ke kerteng ke jong try berunong pedim jong Jesus Christ. Amen. Soba syong. Min yo ngau na mentai ke jing penmana na kaliang ka sunat kana kaliang jong balang. Reverend Mertor la sai men step akpor nyusteng kendon ka Bible study penyalam dari Reverend BRL Maulong pat kendon ru ke jirwai ke jing duai revival ke jing lam jom store BRL Maulong kini kalong ke Bible study ki khot pat ki delegates nang ta ka por khat we beji kendon ka paper discussion banyalam di Reverend Biwa lang pan puli bat duai temsan di bilenser ka paper ka banangkom ka phang kalong ka jing pen thamai bor ya ke emlang ke salang pan ai pa da i reverend VTS lang sti kendon ka discussion yes pen bel chai lo long general ni ha ka kru yo ke jing puna bat ka jing pun wai Reverend Moderator ki jing penana keleng balang kilong kumni ka baningkong kelong ba ki program la syai kesengi baro ngin pelong be apo yang meni ke baar la kerpan ya ki kun samla jong ke balang lang stream ki baai ke jirwai revival berkumjuru ya ki kuaya na ka balang nung kin subha ban songsa ke caka pipidon nagling balang ila pen krea ram ta pen phai phi siki yang para bangai bat ki trying kin sawan ya kendu ipi hublai sibon Untuk ila poi sikapan penwai ke ji seng jin ke jan me ni so scam bo blai ku khu i ke benta baro yu ila pendam usngau ngap kham tam ya ke jing duai pengila the sai ro khamat chok plebi snai ro banai ngi yo thia ka busuk ni ka met ni shem ni ka no pan la shai me step ha ka met ka ba shai ka ba khan ban yo ban teng shu shu ya ka jin shakri ka jin ye lo jong no pen em
Ngia penwai kan ke seng ngia ruai kan ke ruai ke ban ruspa lai pun riu. Ke ruai ke ban ruspa lai pun riu. Hadian bela ruai kan ke ruai. Ngeso papan kerpat yang motor ilek juga sinat ke jangi. Reverend Aldi nong si. Musa pelai inak ne dah ke jingker ku penwai. Trai pa mentah ke jingker ku ban pen kendo ngia bapong. Jingi chong me hangi tobo bapop ngia om yai ngop. Pen smart yang ngi. Payai lang ba kari klau. Kejeruai ka ba rius pa lai pun riau. Ta ka jing gerku ban ken dundu nyi ba pop jing in jong me ha ngi to Jingu nhi ai ba jing mani gospel Jisu kalapon ai kiso jing pen im jong me hangi long ban kalo yai ne chu nong yai ne chu nong ba ka ba shi sha Gin ya wai. Atau doai bagajing it ba kajmiu blay kupa mendapam ciukut. Kajing ai kepada biang kajong Jesus Christ about rai. Lema kajing so eslok. Kapen syai bor yaya lamba dorengkat kajong men simakoi. Atau doai bening jikirku kijami. Kini adap ya silai bat ngiki kon glas silspa. Benyo mana siapa nak jing sekri nadung ini kemiat. Lengkat kirung ngait ba sekri mi hangni wasosat laka bertairu. Minta padu halakarta. Amen.